uba Hamlet Sondoling bat uba Jason Esmaulong Kiblain ho ya jinglong khot ka yeng do bar thawan ka jala meglia na kamlim bat umsning constituency bat kumju na ka People's Democratic Front haka santari kulalong kot arajar pulai kilong bakarai lipinyeso jengki saka National People Party kadai na karai ki nongkersan na ki constituency jengki kilong ba kamdon ka jingsha terwa da ka pisa haka NPP kumbala kam do amelie ka PDF na mau konro uba bantai dor lingdo kini ki arngut kilong ba ki kwa ya karoi kapar ki mat ya keren badang sateng ki bahap an purulong no bat kumju karoi kapar hakiliang baro lada ke NPP ke wan sensia marwai haka samoi sans number 1 tip ya kata ka jeng terwasan kror dengan trai bilaban ya kreb ba ban tidor tanrai nakliang jonga haba ki nonglam ki chamba per la aga gen sigral ngaban krem ke NPP ngalai krem bak NPP tang art li ki isu kawe bang ikdu yu chimersar bat I ba person tersong ba ngawan bekerjaan pi kalong ba ngitikap soy kuwi ki isu ki besateng bar ka baru gider kami meski marbangal ong yu kora ki sama ka isu uranium kumbang lakran kamdei badmi ngin mdei daling mdei batsha kabar kini ki isu jong ka ILP ru kartung lai stom lakran pok kabinet lepas constitution lepas sport Delhi jadi ngulai keren hadu mantaru kampada kanu respons ong ba lara pikloi ben menjur bang ni ai bodien ni ai pressure ka sokar dia halo di isu ketar kuwi bang keren bag baru kalau bangin bodien halo kan dia ke perang ya tin kasih po ka I jidil ru jadi kalau ki bang keren halo ki isu bar ka ba lar kolong halo ka bade ba ka isu jong ka border isu ban pe no yo pot usam kadi ka ba sai ngi keren bang dalile ru ngimdei berskap ini banyak cemat berperlong no ya kene ke border isu nama larang ngimle mi menta da kemle ke sukar menta lanu bende mudah bende tengah tengah kere lor ki isu berkabar baik kolong ba longgar belong ru hapa meliam jungi ngidang kam bon ba ki skim nam ta koroi kapar jok kon susi bro kawe tengah ngikran tak isu kawe lor ki isu berkabar kalau lor ki skim ki ban kam ta kamliam konsumsi nrai ya kata kawe bi ka kam tengah kam kere royam tak pisa bi ofisan kror tengah trai pila man klina ki bang tak ngai ngate thik ekrami halor ki isu bak ka skim namtaka konsumsi nga hati kembang mah ba fikli ba fite hapyak kli ba mantidor ngata ta kam tebe dina kaliang jong ate kumoy krani ba ham kadi jusa na mar ka boi konsumsi ba ki ba hakmat te bangai ba hakini kisam ka banga phai se kini nong yalam ki ba halor kim ju kan ta je kai ka jingdong kam po konsumsi maka jingdong kam po konsumsi kam de jingdong kam ju ba je se ka jingdong kam jong ki pet pa aba ngela ban pingang ki pet ba bangai ba ka konsumsi kala compare ban ki por ki ba benswa mari konsumsi ko blang sadin ba na do kisam ki ba benswa bangai ba hakini kisam ladon kata ka progress berladon kata ka development hagi benta ki pa ka jingdong jong as po ka NDP kalong no ba ki kita ki mo menta kita ki scheme kita ki development no ta ki pet ba nakliang jonga bar kepitia bar kinong lam kamban kanunu ka jing kerbangan super saiki ya rong perlog ya phone kemudian rung lapan tip iki bangla resign nakliang jong PDF kiru la phone nga la break ba ham all the best samta ka jong pi kendo kanunu ru rekembang ong ipiru marban nakliang jonga hin nadu banga job ngamju terkam marwai po konstitusi kadang ka core committee bar kadang ka GC lan ka general executive council ka ba naman la jidong kilo member hata ka council dai halor ka jing sham jong council ka advice nga ban mi no apa ka party PDF kubu brio ngamla ban yang persa ikino ilam marba hak election hi claim kidong ilam claim kidong kersan penrai maroi pilasa maroi tengah skap yang jing wong jing buur balang terada lo shimi krai ban mi no ka PDF ngano kidong hak nyotrik si sejani po maran maka terus po ka NPP paham deka jing head ka jing lek no jong pi sa NPP try kan nam kata ya parti jong pi ka ba la job teng ho arja kam ta nakaliang ba samlen malngyang bala ino ya kakam kumameli kana soyong konstituensi bo judon bar ka HSPDP uloong ba ka jingi ka jong uwe ka parti banlet sa NPP kadai na mar ka jingdon kam ya karoi ka par ka jingmi no na ka parti HSPDP kam don ke kai ka daw kolong ka daw hi bang yi ba ka jingmut ka jonga kum unong yalam yi habang yedon haka sarkar kle khawlang bon sien ka don sibun ka jing ban siam yi no ka isu habe dei ba ka jing toy jong pai ba Jakum ta kenang banwara ya ta kasorkar ke baklang kum unong yalam
Nasko banyalum banyalang bat kinong kersan ni saudai banyo betang kawi parti banwan ban secara sarkar hauni usnam arjar pulai kata ka di bahkamade jengrisan jong am ta kasngi te ngandrong si NPP hapdeng bat upai ba babon ha kecipau tarik ubna Januari usnam arjar pulai hapo ka sinang umsau kepada nepo soyong kata kamda de lokila ban ong gibril ba hakapor ba ya IT ya suki kadon nak jeng setuju mun ngim judan ban ang ba kadai nak takadah ngayo I ba ka parti HSPP ro kadai ka parti ka babyang ni ten ring apen ba pai ba ujiat ingi three way arngun te kumta ngi ba jala jungi kadon kam ya ka sarkar ka bas kam te ka ka bang yo I habang I pe hapo ka political decision ni bon sini galong telot ba Namar mangimyo tangkawi ke parti banyalam ke sarkar. Tekumta nga join sa parti NPP. Ba nga kermenskam ba usnam arjar pulai ginyo absolute majority ba tangkawi ke parti banyalam ke sarkar. Bat hangta pinsa bisar pait ba lada kadon jing thot hangta pait ba la berkeliang tangkawi. Lalu I ba kabyang ni napas kami ni parti. Upait ba hi jungi hang ni la piong ba kan kata ingi kamlong kumta. Marpai ba po kastiet jongi ki kamjiet ya u kandidat ya jenglong jong briu banyak parti kata kadai kawe te handai banong daga parti kenyalap election ban penjok ununu kandidat kam te kalong ha cimat ban tresitam halaki jong ki constituency bat hadin kata ki pai ba ki I briu buat rei buat ngap ki pai ba berboleh bahai ki pai ba bat bawara sai karoi kapar pada chongsuk songsan kemot ki pai ba ki je dio tau briu